Kajing aingo ya oblay. Kajing aingo ya oblay kalong ka badon kam hadu kata-kata. Bon ki Kristan ki bamshim kya ya kajing aingo ya oblay. Henry la fin pet na kaktian ka jong blay fin yu I ba kani kalong kajing kami lanti bat kajing angnot ka jong blay na kajing im janga bat jong pi. Kajing aingo kalong ka badon kam kajing ro kajing knya jong kajing ro kalong ka badon kam ban nganget scam hagani ka sngi lengba ni kajing slok kan pen khi bat kan pen kan mau yang apa dia pi bangi dai ban aingo yo blay tinga kwa ya ban ai lightly ki aka hage bai dai bat kajing aingo balengi don kam ban aingo badon ayu ha kajing aingo hatu kalong shisha ka badon kam ban aingo yo blay Teka banding kong ka banga kwa ia pi ba pintip syapang ka jing aingo baga jing aingo kalong ka mon ka jong blay ka jing aingo kalong ka jing kwa ka jong blay pila ban shem ya gata hau ning kong thos tesalani ka nang basan ka khat ka khat pra ka bible ka ong ni ka contain ha ka a baro to open ai ka jingo namar ka ni keng kalong ka mon blay hau Chris Jesu shapi Ka Bible ka ong haka baro. Akwa ipi ba finda pet bahaya ka tu ka kentien ka balakren hagani ka khat. Kam shim la ong ya ka baro ka ong haka baro. Kadon ka jinga per ban aingo ya ka baro ban aingo haka baro. Ken ma ba ublay umkwa yangi bagin aingo ya baro kabawan jah gani ka perthai ngim dei ban aingo yu blay na ka benta ka jingpang namar kam dei ka mon ka jong blay bangin don ya ka jingpang bat kam pin so bha yu blay bangin kit ya ka jingpang ha kamet ngim dei ban aingo yu blay na ka benta ka jingduk ngim dei ban aingo yu blay na ka benta ka jing e ublay so bha bangin don ha ka jing e ublay so bha ban pelat jing na ka jing e Henry hapdeng jong kini ki baro ngidon kaman aingo. Wanam aingo ia ke jingpang Henry aingo yublay hapdeng ke jingpang ru. Wanam aingo ia ke jingduk Henry hapdeng jong ke jingduk nang ban aingo yublay. Wanam aingo ia ke jing bat ke jing shitam Henry hapdeng jong ke jing ba ke jing shitam ru nang ia ke ban aingo yublay. Nama ke Bible ka ong kaniken ka long ka man ke jong blay. Kaniken ka long ka man ke jong blay. Jesus Christ sa udan hagani ka perthai. Ushim ya ka mon ka jong blay ka ba kong santam ha ka jing ka jong. Hakawini ka kentien ka ba Ukraine hau Johannes kal nong ka ba sao ka khat ka ba lai pu sao. Jesus ong ba ka jing bam ka jong ban le ya ka mon jong tau bala pha ya nga. Katnu ka long ka ba don kam yang ha ya piru kum ginong bot ka jong Christ. Pangin bu ning kong ha ka jing ka jongi ya ka mon ka jong blay. Dia ba pisot ho ya ka ta ngait scam ba pinum pep ya ka ban aingo yu blay haki aka baro hapdeng ki aka baro ken mau ka tin ka jong blay ka ong ken ai ka jingo show blay tama ka niken ka long ka man ka jong blay kata ka long ka ban ningkong chapang ka jing aingo bat ka ba ar ka bang kwa ya pi ba pintep ka ta ka long ka jing aingo hi ka dei ka jing pin pau ya ka jinget bat ka jing shanya ka bangidon hau blay ka jinget bat ka jing shanya ka bangidon hau blay Philippi ka lanong ka sao ka khat ka ban rio ka Bible ka ong ini ka contain what kuslai ka ru henry ha ka baro da ka jing duai bat ka jing kerpat lem bat ka jing aingo topin pentip ya ka jing pan ka jongpi shau blay ka Bible ka hikay ngi bangim dei ban kuslai Henry hapdeng jong kanu ka jing yai lenti baga jing shem ka bangi kendu hagri ka perthai ngidon kam ban duai ngidon kam ban pentip show blay ngidon kam ban kerpat tang bagini ka jing duai baga jing kerpat baga jing pentip ka jing show blay kidai ru ban long rengkat bat ka jing aingo namar ka jing aingo kadai ka jing pen pau ya ka ta ka jinget baga jing shanya jing hau blay phenumla ban ong ba pilong kibri ki banget hau blay lada pi knyum lani pi kuslai lani pi kren ki kentien ki ba penno mensim lani ki ba artatien hendai lada pi don ya ka mensim jong ka jinget ka ba shisha klempep ki so ki ba mi na ka ta ka jinget ka ba dan hapo jong pi kendai ka jing aingo
ka jing aingo ka de ka expression ka jing pen pau ba pinget hau blay bagaktin ka jong blay ke hikai ngi bangiron kam ban duai ringkat bat ka jing aingo ka jing duai ka jing asat kam de ka ju bat ka jing aingo henrei kini bro ar ki di banya yaj mar ringkat kilong kum ki artli ki thap niang jong ka sim ka nomla ban her tang ka we ka thap niang karon kam ki artli ki thap niang kum ta ru ha ba phi duai na ga ban ta ka nu ga jing duai hadin jong ka jing duai ka jing asat ka jing kerpat ka ba fikir para khmat jong blay wandom pep ya ka ban aingo yu blay wandom pep ya ka ban sedang ban penkut ya ka jing duai ka jong phi da ka jing aingo namar kani ka jing aingo ka pen pau ka ya ka jinget ka ba pidon hau blay pi ka bible ka kran chapang kani bagalong ka ba don kam hadu kata but upol ha ba tho igni kentien shaki bangai Philippi om tang ba utho henrei uda imru ya kata ka ktien ka ba Ukraine shaki bangai latun pulei kam ki apostol kal nang ba khan riu ga khat ka ba arpusan e ka bible ki thu shapang upol bo Silas haba kila shakem but ki don ha ga yeng bendi na ka daw jong ga jingelap gospel ka ktien ka jong blai kong la prinshitom me ki la sempat ye ki la te ye ki jat ka jong ki de ki kenjuri but ki kti ga jong ki kem shimla sho ya ka ban khi but ki don ha preng ga jing shitom no mar ka jing sha sempat but ka jing sha prinshitom re hap deng jong ka met haba kini ki argot ki shakri ka jong blai lese kimla shu ban yo thia na ga daw jong ga jing shitom ka bible ka ong ki la duai padam tang ba ki la duai ki la ruai ru ka jing ruai jong ka jing ro barkani ka jing duai ka jong ki kam shim la ya khle lang bat ka jing khnyum penban ka jing duai ka jong ki klayat mar rengkat bat ka jing aingo lingba ka jing ruai ka jing ro te na ta daw ka thien ka jong blai ka ong bo blai lawan ye ka ban le e ka kamba bangai scam na mar bo blai sham so bha do ka ta yu Paul bo Silas nomor kila nang ye ka ban duai rengkat bat ka jing ba ka jing shania hau blai ki kim shim la khnyum namal bagi don hayeng bendi kim shim la khnyum bala la kem ye ki wat habaki pin so bhai blai ka ba lap ye ka gospel shiki wai pat henry kila nang ye ka ban aingo kila nang ye ka ban pin khra ka kerteng ka jong trai tinga kwa ye phi ba pin so tho ke diga wai phinam la ban ong ba phi don ye ka jinget la da phi khnyum phinam la ban ong ba phim don ye ba phim don ye ka jinget la da phi aingo ka jing aingo ka dei ka jinget ka ba phi don how blai kanuksa ka babaha ka bangala ban IP ka long shabang ki khon Israel haba kila mino na gari Egypt onda kila don ha gari klau ong ka Bible bakila khnyum yo Moses bakila kran persha yo nong yalam jongki yo Moses bakila khnyum ru yo blay bakani ka jing khnyum ga jongki ka dei ka jing bom nge namar ka tien ka jong blay ka ong Hebrew ka long ba lai ka khat ka ba khat khandai ba kim shim la yo ban rung shagari jong ga jingkular naga daw jong ga jing bom nget lingba ka e ka ta ka jing bom nget jong ki la pun paw lingba ga jing khnyum phila ban i ye ka ni ka kintian ding konkoren ko long ba shipho ga khat ka ba shipho kumlo ba ki khon Israel ha riklaw ki la khnyum yo blame kila khnyum yo Moses kani ka dak jong ka jing bom nget ba naga daw jong ka jing bom nget kim shim la ban rung shagari ye ka bo ble la kular hashwana ka ban ta jong ki tadena ta daw kwa if tsong thu ba ka jing aingo ka de ka jing pen pau ka expression jong ka jinget ka jing ro ka de ka jing pen pau jong ka jinget ka ba pidon how blame tadena ka daw la da pi kwa ba ka jing duai ka jong pi kan long ka ba job pidon kaman pentikna ba ka jing duai ka jong pi ka ya mar ringkat bat ka jing aingo tikabalai pat kabanga kwa ye pi ba phin so thu shapang ka bor jong ka jing aingo kalong ba ka jing aingo ka wan ra ye ka jing suk ka jong blai ka download ka jong ka jing aingo ka wan ra ye ka jing suk ka ba palat ye ka jing shampang ka tien ka jong blai ka Philippi ka long ba saw ka khat ka ba nyo te ka ta ka jing suk u blai ka ba palat ye ka jing shampang baro kan ri jai ken ye ka download jong pi ba ye ka jing mot jong pi how Christ Jesus ka Bible ka ong te kata ka jing suk ka jong blai kata ka kentien te ka jing suk ka jong blai ka ba mut ka dei na ka daw jong ka jing duai pat ka jing aingo
pinang wan aingo yu blai ka jing suk ka jong blai kan wan hapi kitma bala da pi khnyum la da phim nang ye ka ban aingo ningkong ka pen jinjar ye pi ka pen khuslai shu ye pi bat ka pen so sat ye ka jing em ka jong pi but am tang ye pi wat ye ki badon hasanda jong pi la da pi khnyum pi kran ye kanu ka kentien jong ka jing khnyum nanong pi wat ki badon hajan jong pi ru kin wet kinum dan ka ta ka jing suk ba ka jing kemen la da pi long ki bre ki ba khnyum pi kem and step pi dang ban khnyum kan wan ra ye ki environment kal air ka bam sotanat la ra ka dei hayeng la ne ka jakat rei la ne ka nu ka jaka Dina ta kata pen melian ni la deba penang ban aingo marsin kem and step aingo yu blay na ka ta sngi ka bathamai aingo yu blay ha preng jong ke eke baro lesse kam shim la ja ko ma phik milanti la ni phikwa ha ka jing em handre compare long kat balong ja ka baja kitma ke ni ka wei ba ki eke baro ki ja na ka banta ban pen bhai ngi dina ta kata nang ya ka ban aingo la phi aingo yu blay ka jing suk kan wan na phi bar ka jing suk kan wan ru shikita ki break ki badan hasanda jong phi kalaban long ha ka yeng ka sam kalaban long ha ka jing tre jing ta kalaban long ha ka jing shakri ka jing suk ka jong blai kan wan wanum sha ba uni umen sem jong ka jing khnyum undan ha kar myang sintur ka jong phi ko ba ong long roi sam ai ba ka jing ro kan yai don ha kir myang sintur ka jong barbor ta den ta ka daw ngai scam lam ba ka ni ka jing hikai fin shim khia ka jing aingo khanang ba ma phi fin long ki bala kur khu but ublay un shem som ha ya phi bra ka ju ko por fin long ka jing kur khu ye ki wai dang ba ka ni ka min sem jong ka jing aingo angit scam la kur khu ye phi lam ba ka ni ka jing slok pan nga ngi dua ya ka ni ka por ba ublay un ai gi ka jing ai ha ka bang nang ban aingo ublay ha gi ai ki baro Ndai ya ki baro Henry ha pedeng jong ki baro nang man aingo ublay tung ngi plong la ka jing duai pat ka jing aingo ha ka ni ka club man trying aingo eme blay na ke benda juga ni por bang aingo eme blay na tak ni ketien ke bamelapan ket ma gi ni ski kan no kalong baran kam ban aingo ablay da kadon ke jing khnyom ha ker miang sentur ke jing itu pun khoi no sa chi sen pat da ke snam ke jome ai ban ha ker miang sentur ke jing kan dap tang ke jing aingo bat ke jing ro ba kadam don ke no ke jing khnyom ablay nget skeman ai boring ha ke ni ski bar ki ski ke ban wan bangin pen million ya ke bangin em ke jing em jong ke jing aingo berbor hapdeng jong ki jong hapdeng jong no no jing sham nang ban aingo eme ablay ai bor ki ni ki bas ngap ye ki jing kai ro bakin la ye ka ban aingo eme ha ki por baro bar hapdeng jong ki baro men ai ki jing suk ba palat ki jing sham phang men ai ro ye ki jing job ha ki jing em ki yu ki jubab men le ki kamba kuma mele ye pol bu silas men bagirang don ha ki yeng bandi kublai shu me sngo ki jing doai ha ka kerteng ka jong ji sunga pan amen Blain kur khuy phi ngi si kendo pat lasham tiyo